Ha KYRTENG upa badukun bad umensim bakuin. Kajing jong try jong Jesus Christ. Bad kajing jong blay lam kajing slok jong mensim bakuin. Kindon rengkat bad pi baro. Kajing pule na ka kitab Deuteronomy. Kalanong kabanriyo kat khot kwasaw hadu khat lai ka ongkum ni. To shashkor ku Israel. Utrai ublay jongi. Ulong tang ma utrai. Bat phin ye utrai ublay jong pi. Daka donut jong pi baro. Daka mensim jong pi baro. Badaka bor jong pi baro. Bad yakine kiktien bangap tha ya pi menta. Turi kendong haka donut jong pi. Te phin hikai bnia yaki hakikun kikti jong pi. Bat phin kren sakren shaphang jong ki. Haba pi shongkai haying. Haba pi yaj halanti sengkieng. Haba pi thia bat haba pi khiru. Bat phin te yaki kum kadak hakakti jong pi. Bat kin long kum ki jindeng shelangmat. Ha marp deng ki khmat jong pi. Bat phin tho yaki haki ding shaukat jong ka ying jong pi. Bat haki kherdop jong pi. Hanmen bat prabi ye. Kine ki kentien na ki jing tho bakhuy. Kilong ki bakordor hadu kata. Bau blay ukwa ban hikai yangi. Shaphang kajing iye. Kajing ngay. Daka donut jing ibaro. Daka mensiam jing ibaro. Daka bor jing mut jing perkhat baro. Bau ong shushu. Bayakane ngidai ban hikai. Halaki kun kikti. Ngidai ban hikai. Halaki bahayi ngasem. Ngidai ban hikai. Haki permarjan marpa. Namar kine kilong kijing hikai. Kiba koridor hadu kata. NGDUWAI hau blay chay ganran namu nang tau. Bengin yo ka bor kijing klain. Nang kong nang syab yelade. Bengin laban iye yo blay. Daki donut jung ibaro. Daki mensiam jung ibaro. Madaka bor jung mut jung perkhat jung ibaro. Haka ne ka mas bukuin. Baka dairu kasngi sajain. Kamakan mau bram ya kamar ya testi. Ai balam baja sailem jong kamar ya testi. Ngi baro. Ngin nang klain haka jingay. Haka jing iye yo blay. Haka jing iye. I way pad. Nang kong nang syab. Hayi ngasam. Bat ki permarjan marpa. Nyai ku blay kasngi khabasuk bakman. Bat badab jingkar ku jong blay. Ya evangelin nong spung. NGDUWAI nam ta jong i. Bat ki bahing sambaro. Bau blay nang tesay ki jingkar ku gardo. Man lagasngi. NGDUWAI KYRPANG ru nagbenta i ban sabha khar kungor. Iristina Taryang. Rosilia Pongrup. Bat ikbahing sambaro. Ya Albert Jala. Iban penhun lang khar kungor. Bat ikbahing sam. Ranisha Thongni. Herald Pongrup. Wonderful Dhakar. Abinus. Lisana Kahit. Richard, Joseph, Pras Simli, Ren Khamdej, Irene Lingdo, Twir Kharkongor, Ya Kekan Hun Shakri Barit, Kebaya Shakri, Ya Kinman Ki Parah Ki Buon Ki Jingdan Kam, Bau Blay Nang Tesay, Ya Ki Member Baro Jungani Kekan Hun Barit, NGDUWAI Namta Iyalis Lawai, NGDUWAI KYRPANG namanta ki member baro jong ka prayer group hangni hanong tumay parish jongi. Bar NGDUWAI KYRPANG nakabanta ki nong lebha baro jong ka parish ka jongi. Hakirukom makarapher plano sinyang nagbanta ka jingyay bay yay renti jong ka parish. Ngayngo Adam yaw blay namta ki nong lebha. Bari ka jingkar ku kardo ka jong blay. Kibla airu rengkat berkini ki hinman ki para. Kibla pas bahagi kesam.
bagi belayo ke jingko jingkia I mar koridor nong bet klarin bayamon lang khar kongor pedalin khar kongor arwit es kurba bagi jingesem steward marbo Eliansa marbo Maria Mary nongrum ngidwai bo blay nang kerku kerdo iki man lagasni ngidwai kerpang nagbanta ke minsim ke bo blay lakhona shilade ye Eric Bernard Lamare Mary Lamare Thomas A.M. Simli Joken Simyong Mehendro Lalu Robertus Khongjo Severina Nongklau Philista thank you Bernadette Fancon Maria Baro kimen siem bakordor ki bau blela khana shalade ba ka jing ie ki jing snei ki jung u lengba ka ne ka yu kris bukhuy ban aina haki ye ka jing sup nang ka bom jukun ngi pen bet pen biang yelade ban priang ki ne ki jing kar khu nau blei dak ba sashi sien ngi pan ma yela ki jong ki lai ki lat ki jing klot ki jing duna brio jungi baro nga pla how blay beren bor baro berha phi ko hanmen ko para bangala le pop shibune daki jing perkhat badiki tien daki kam badiki jing le klan daki jing le palat jonga daki jing le palat jonga daki jing le palat baklawe jonga namar kata ngakar pad ikamar ya bokhuin kabayasa ka thai soti yaki angel bokru khoi bari phi ko hanmen ko para bandwai nak banta jonga how try ublay jongi ublay beren bor baro ini sne yangi badan dalam map iki pop jongi uni alam yangi shagajing em bom jukod go try to isne go chris to isne go try to isne to ngnya duai go blay kan ran mela ai hakirunga jongme yakijing kemen bakijing kerku ban ye long brabor ki bakoy bakhya met bad mensiem to ai bada kijing duai bakijing sailam jong kamar yethesti yen yada bad tin lanti yangi hagane ka prathai song basa bamen kerku kerdo ikine ki hinmen ki para ki khun ki ti ki bada ka jingai ki wan ra ikine ki jingthmu ba pher pher hak duan ka dupat ki jongmi yaki ba pang ki wisdom to I know haki yaki jingko jingkiak ba kham kloi yaki ba koi ba khia to da to ri to smasuk her man lagasni bakin lai nekin no ki jing pang jing stom ki jing ma ki jing wet jong kan ki prothai ban pendap da ka bor jong men sem khoi ban e kar ngiu kar wiang ban ya shakri ya me haki jingko jingkhia hakamet ba men siem ai ba men siem ba kordor ba mela khona shalade kin yono ik jing suk nang ka bom jukon Ipani kane daw Chris utray jongi